Khublei shibun ïa phi ki paidbah ba ïeit. Ba phi la jied ïa nga ba ngan long u nongmihkhmat jong phi. Nga kular ha kane ka sngi ba ngan trei hok ïa ki kam jong nga. Hap dum. Hello. Ei John, uto u pulit ba pynïap ïa ki briew jong ngi, u dei u para jong me hi. To tip tang shaphang murder case jong uto u sub inspector. Me war khuslai. Tang ka nam kam lah ban pynjop ïa me John. Ka pisa ruh ka donkam. Kane ka kot 500 kan ïai pynkynmaw ïa me shaphang ka pisa. Hey hero, nga tip bha mano ba pynïap ïa u Bobby. Kynmaw ïa me sha baroh, ngan sa ot tukri tukra. SP Bon, thymmai shane ki Bon. Oi, utu liah ple. Hey, la trei u bilor ne la buaid? Are, nga leit tang ïa u bilor nga kham ktah. Nga em, ngam kwah shuh ban ïakren shaphang kaba mynne. Bye. Hey, balei me tuh scooty jong nga, nang ba nga dang shu dep thied. Me pynkhreh pisa 6 klur, ngan pynjah kyrteng jong u bai. Ba dep election ma me. Ki paralok jong nga baroh hoi ki la ki beiñ lut ïa nga. Katkum ba la ïoh jingtip mynne mynstep, hajan ka jingkieng dump site ka la don ka jingjia kaba shyrkhei. Ka shane bor, nga kwah ba men officially shim noh ïa kane ka case ha ka kti lade. Me, shu leh bha tang ka duty. Ngan sa tim ma nga ïa kaba donkam baroh. To ba bha. Me ma dei u. Tang ba ïa ba dei ni ka mut kan kut noh. Uto u dei briew jong nga. Me sngewthuh. Hooid. Sa tang ar ngut ki briew nga hap collect. Lashai nga la lah ban wanrah pisa jong phi.